Ngi nym trei shitom mynshuwa na ka bynta ka burom ka jong U Blei, ban wanrah ïa ka jingkyrkhu ba kyrhai ka jong u ha ka shnong ka thaw, ha kane ka ri ka thaiñ, ha kane ka jaka baroh kawei. Khublei shibun ïa i Rangbah Balang Jonathan Lyngdoh. Iba da ka jingsbun jong i ruh ngi la lah ban wan ha kane ka jaka mynne ka sngi. Khublei shibun ïa i para rangbah ba ïeit jong ngi, para Sedish Marak, iba la shah sngewbha ba iba la thoh shithi sha nga ruh, Phadar, ngi pdiang sngewbha ïa phi ban wan ai mass ban ïarap ïa ki khun samla bad ïa kane ka balang shnong. Nga ai ka jingkhublei ïa ki namar da khlem shah ma ki ngan nym lah re ban wan ïuh kjat biang ha kane ka shnong ka thaw. To U Blei uba dap da ka jingïeit un kyrkhu kyrdoh lang ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka step, ha kaba ngi ïa wan hangne ban ai ka burom sha U Blei ha kane ka sngi burom Epiphany. Ka sngi burom Epiphany ka dei da shisha ka sngi kaba U Jisu u pynpaw ïa lade sha ki Jentil. Ka dei ka sngi kaba U Jisu u pynpaw ïa lade sha ki briew jong kane ka pyrthei. Kwah ban hikai ïa phi. Haba phi samla leh kum u ne ka samla. Ym dei ban leh kum ki tymmen. Don ki samla kiba leh tymmen janur janur. Ju leh tymmen rynjup rynjup rynjew rynjew. Hooid, haba phi da sha bri, haba phi da trei da kam jingkam, leh. Ïa hap leh kum kita kiba nym trei. Hynrei ynda la khuid, la don ha ïing, la sum la sleh, phi dei ban leh ruh kum ki samla leh ïam. Te nangta daw ngi kwah hi ba ki samla jong ngi kin bha. Kaei ka tharai ka tynrai jong ka jingbha ban long ki samla babha? Naei ki ïoh? Phi, naei ka tynrai jong phi ban bha? Te jubab lem ïa nga. Kaei ka tynrai ban pynlong ïa phi ki samla babha? Nangno kan wan? Nangno? Na ïing te ki. Ym dei na poh bri kwai. Ym dei na bri lakor. Na ïing. Nangta ka daw donkam ki kmie ki kpa kiba kumno? Ba kumno? Nga hap ong beit, kiba stad, ym dei kiba stad. Kiba ïam, kiba bha. Ka daw da kwah ban long ki samla kiba bha, da kwah ban ïoh ki khun kiba bha, donkam ïa ki kmie ki kpa kiba bha. Ki hap ban don ïa ki mei ki pa kiba duwai man la ka sngi, nangta kiba ïalam ïa phi sha ka ïing ka jong U Blei. Na kata ka daw shu ong ngi ithuh ïa u ne ka samla Ba ki long kumne, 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 namar ngi tip, oh, ka kmie ka long kumtei. Oh, utei u khian jong kata long kumtei. Kata ka ju jia, lehse, lada don kaba, lada don ki por ba kan ym jia, ba don ki por kiba jia ruh. Te hangne nga shu kwah ban ong, ba ym shah ïa u kai ïa phi ka long, ki samla dei ban don ka jingïeit. Ka jingïeit kaba donkam bha. Ka jingïeit ka long kaba donkam haduh katta katta. Ngi ïohi bun ki, ba namar bym don jingïeit, ki ïaid sakma. Ki sakma, balei ki ïoh khun dang kloi. Balei ki kylla long ki nongdih drugs. Balei ki pep skul noh shiteng por. Balei ki phet noh na ïing. Bad kumta ter ter. Ha kawei ka, une u bnai ba la dep, uwei u phadar u ong ïa nga. La jah mynta kawei ka bahaïing ba la jah. La jah noh kawei ka bahaïing. Te kaba dang kham samla kumto. Ym tip shuh kumno ka jah, ka jah. Lane shaei ka leit, ym tip. Namar ba lehse teng teng ka duna ka jingïeit. Kum ki samla phi hap ban don ïa kane ka mynsiem ban ïeit ïa i mei i pa, kyrpang ïeit nyngkong ïa U Blei, nangta ïeit ïa i mei i pa, ïeit ïa ki marjan marpa, ba kumta ka jingïeit ka long kaba donkam. Khlem ka jingïeit, yn ym lah ban leh ei ei. Yn ym lah. Phi ïeit, phi dei ban ïeit. Ka jingïeit ka jong phi ka dei ban long moderate. Ym dei ban palat, ym dei ban duna ruh. Hap long moderate. Ha kiei kiei baroh long kat ban biang. Ym dei palat. Palat ym lah ban leh ei ei. La phi palat ka long kaba ma. Te ka daw teng teng haba u samla u ïeit ïa ka samla, u ïaleh ban ai ki jingai kiba laiphew jait. Ha ki por birthday, ha ki por Christmas, ha ki por New Year. Teng teng ha ka jingïeit palat, lehse la kular ruh ban pynthied ka kali. Lada ïeit palat ngi kular ïano ïano. Haba ngi ïeit mo ngi kular, ngan ai phi kata, ngan ai phi kata. Teng teng ka lah ban jia, ka lah ban ym jia. Te kata kan ym dei ban long kumta, mo. Lada phi lah, leh, lada phim lah, wat leh. Namar ïoh phim pynurlong ïa kane, te ka daw sa shah ñiew kai song, ka riew kai. Ha. Kata ka don ki bynta, ki syrtap jong ka jinglong jingman jong u ne ka samla, lane jong nga, lane jong kine ki longkmie longkpa, jong ki hep ki barit, kiba don hangne. Ngi ong lang, ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïeit ïa me Jisu. Khublei shibun Jisu. Nyngkong lada phi ïeit ïa U Blei, phi lah ban ïeit ïa kiwei. Ka ïing ka sem kaba ïeit ïa U Blei, ki samla kiba ïeit ïa U Blei. Phi dei ban long ki samla kiba riewblei. Ym lah re ban shu leh lyngngoh lyngngoh. Khyndiat ïa kane ka bynta ban ong ba uno uno lane kano kano ka samla Katholik bym don ka jingïeit ïa U Blei, ka mut phin ym lah ban ïeit ïa kiwei. Phi hap ban long ka ïing ka sem, phi hap ban long ki samla kiba ïeit ïa U Blei nyngkong. Lada phi ïeit ïa U Blei, phi leit sha ka ïing ka jong U Blei, nangta phi lah ban pynurlong, phi lah ban pynurlong, ban kumta phin poi sha ka thong, ka thong kaba phi ma phi, phi la don. Lada nga shu kwah ban ong ïa phi, phi dei ba haba phi don kane ka mynsiem ban ïeit, hap ïeit. Khnang ba ki briew kin ym ñiew kai ïa phi. Te lada phi kwah ba yn ym shah kynnoh riew kai, phi hap long barabor kiba leh bha. Hap long barabor. Te ka daw phi ïeit ïano re ïano phi hap ïeit bha. Te daw u Paulus u ong ïa u Timothy, peit shane. Kane ka dei ka jingthoh jong u Paulus, kam dei jong no jong no. U te u thoh ïa kane, ka dei ka shithi sharai, kaba ngi ong ka pastoral letter. Ka dei ka shithi kaba shait thoh u bishop ïa ngi ki phadar. Ïa ong ka pastoral, ka shithi sharai man la u bnai. Kyntu kein ïa u Timothy, peit shane. Phi hap ban leh ïa kane. Lada phi kwah ban long u nongïalap, lane phi kwah ban long u samla uba im bha, leh ïa kine. Te lada u thoh ïa kane, u ong phi dei ban ïeit, haba ïeit, ïeit bha. Leh bha, adkar ïa la ka jong ka jingim. Kata ka dei ka ban long. Nangta pat de lada ngi don ïa kane ka jinglong, ki samla ki sa long kiba bha, kiba miat. Ka bynta kaba ar ka long kane ka jingngeit. Phi hap ban khlaiñ ïa ka jingngeit. Ha ka por baptisma ngi phla ïa ka jingngeit. Phi ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, nga ngeit. Lada ïa kawei ka sngi leit ai baptisma ha tynriang. Ha tynriang, ka balang shong tynriang ka dei ka balang shong kaba shong shit bha. Haba ngi leit ban ai mass ki rwai, ki rwai, ki jubab jam bha ka. Kawei na ki balang shnong ne parish Pynursla ka dei ka balang shnong tynriang kaba shong shit tam na baroh. Nga lah ban ong ïa kane namar nga leit touring man la ka por. Ki samla lane ki longkmie ki longkpa ki jubab jam. Haba ong U Trai don ryngkat bad phi, ryngkat bad phi. Jubab. Teng teng hapoh Pynursla jong ngi pat ong U Trai don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ïoh ji kumba ïap ba la. Ka jingngeit, ka jingngeit ka long kaba donkam kyrpang ha ki samla. Ki samla kim dei ban long kiba tlot. Ki samla ki dei ban long barabor kiba khlaiñ ha ka jingngeit. Namar phi na samla phi dei ki tymmen te. Na kata ka daw la jied khnang ïa kane ka theme ban ym ñiew kai ïa phi. Ka bynta ba ar ka long ban ngeit, ban khlaiñ ka jingngeit. Ym dei ban shu leh tang dep rukom. Ka jingngeit jong phi kam dei ban long tang ki por leh kmen kumne. Kam dei ban long tang ki convention. Kam dei ban long tang ki retreat, ki seminar. Kam dei ban long tang ki procession lane ki bynta bapher bapher. Ka jingngeit ka dei ban long man la ka sngi. Man la ka sngi. Kyrpang ha ki sngi U Blei. Teng teng ngi ïohi ki samla jong ngi, tang kumne ïoh nga ïohi, tang mynta ka sngi ba dap shibun ki samla. Hynrei kiwei pat ki sngi, da hoi ki wan hi, don ki bynta kiba kim ju da shim khia, lada ki khun samla jong ngi ki ju tlot ka jingngeit ngi hap ban tih, ngi ong ka don barabor ka historical background ban examine nangno. Balei kine kim don ka jingngeit, balei kim ju leit sha ka ïing ka jong U Blei, balei kim don jingïeit ïa U Blei. Ngi hap tih, ngi hap wad. Mano? I mei i pa. Nga te nga ong beit, namar nga ruh nga don mei don pa. Nga ong beit, kumne ko para kata ka donkam bha. Donkam na ïing. Donkam na ïing. Ka ïing ka dei ba long ka rympei. Ka dei ba long ka ïing mane barit. Ka dei ba long ka skul kaba nyngkong. Ki mei ki pa ki dei kiba long ki nonghikai ba nyngkong. Balei ino ong hyntia ïa kata ka theme, lada shah ñiew kai ka mut, hap ñiew nyngkong ïa ki kmie ki kpa. Te ma don pat ruh ki bynta ba ki khun bynta ruh kaba eh bha. Lada ngi buh khnang kane ka theme ban pynkyndit ïa phi ki samla. Lada nga duwai kitbok kitduwai ki samla jong ngi, kyrpang ne ka sub district Pynursla. Phi sha ban pynkut ngan ong kane kawei. Pyndonkam ïa ka ktien jong U Blei ha kaba ïadei ha ki jingdonkam. Te da kine kyrkhu kyrdoh ïa phi da ka Eukharist bakhuid bad U Jisu ba don hangne halor ka duwat ka dupat ba long U Blei, ka tyllong ka pdeng duh jong ka jingkyrmen jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.